India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kikmi kikpa jangka wei ka samla pule ha kajing sha tanra kali tesla ki ong ba kala sha pania ba thalik ding bat katrem kat ba kadang persang hanre kam shem lala ban lat nya ka kali ka bala thang namar kajing duna ka rukom shna ka ba penlong ya ka ban shem jing e ban pli ya kajing thang ha ki ding ong ka mukot duma bala mudoi ha kasni pale kikmi kikpa jangka Cresta Sukahara kikno ba ka company ka bala pen he spa yu Elon Musk ha ka ba ulak la long ubri ubaru spa tam ha ka perthai kala tip shapang ka te ka jing tuat la bun snam bat kala la ban te la kam le ne ban penpet ya ka ne ka jing e henre kam shem la le satya kumta kabala penlong ya ka ne ka samla pule as ka badang khat khin dai snam karta ban mat ya ka jing yap ka basang sot ha ka jing ingkhong namar ka jing sher khe jong ki te ki thalit ding ki bala bam du ya ka te ka kali ha ka te ka jing ja wala kata la ong bana kalyang jong company Tesla kam shem la juba mador ya ka te ka jing kali ban ai jing pen shai halor ka baya dei bat ka ne ka jing ja kajing maham jong ki kendon an bathmai ya ka Tesla ka ba mudoi ha ka ying bishar ba hakli du jong ka Alameda County ka long tang haden ka to ka ne tayo ba ki bor penya ki la penlong ya ka jing to ket binya halor ka jing julor jong ki nong nya ka li Tesla halor ka jing e jong ka jing khang ka te ka kali kajing to ket ka long ru ka ba e bha na ka benta ka te ka company namar ba kadang ya le ban pen ksan bat pen nget ya ki nong Amerika ba shen ki kali jong ka kin salong ki ba bet ban shong klem da don ya unong nya lani u driver la bunru ki ba ut ba ka jing khang jong te ka jai kali kalong ka ba shi tom ban pli bat kham tam e ha ka ba don kino kino ki jing ja ki ba ha ban phet na ka kali kani ka jing mudoi kalong hadin ka to ka ni ki weipan ki ba kam ba ki don ki jing e ba pher ha ka jing shngan jong ki kali Tesla